Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bokong san jong ka khubor menta ka step. Khandai pusan na ka shispa jong ki nong shnong ka Assam kila dap ban shim ya ka tika COVID khat khandai ka ban ningkong yatho mission director ka NHM Assam. Kiyo ka jingdan ke bayo apang kisho dengue hatura khat jingyalang udisi ya ki opisar katnat ka kot ka khya. But hab ban pendai kinong Nagaland da ki prepaid meter na kabenta ka boarding haki ying jongki na do unopra 8,000 arpolai. Hashwa ban phai shiki khubor ki babnya ngini shashkor ya kani ka jingpin bna ka badan kam. Kadba ka India kalala ban thau history da ka jingla ban ai palat shispa klor tali ki dose jong ka dawai tika COVID khat khandai ka All India Radio ka ai jingero ya baro ki doctor ki nurse ki nong ya khun ba khmat pat baro ki to ki bala shim tika ki bala pin urlong ban poisha uni umaumer wat lakata ngi pen kan mai ki nong snap jongi ba ka jingele persha ya COVID khat khandai kampat kut ngi kentu ki nong snap jongi ban shim tika pura pat ban yarap ru iki wei ban shim tika hakani ka ayom le comments ngo bhaban buat yakini ki kam ki basuk dem ya ka mask yang jingai na ki weipat bat sait khui bha yala ki ti bat ka dur khman nakabinta ka jingtek ba babnya halor COVID khat khandai pila ban phone ha ki number yarap kari ki badai not iwei ar lai khandai nyo pra not saw hendrio but iwei not nyo san but ki number yarap ka jila meghalaya ki dai iwei not pra but iwei not nyo non ki khubor ki babnya Khandai pusan na kashispa jong kinong shnong ka Assam ki bela long ban shim ya katika COVID khat khandai kila dep shim ya katika ka baningkong habakran bat unong ai khubor ka All India Radio mission director ka National Health Mission ha Assam u Dr. Lakshmanan S ulethu bahado minta la dep ban ai hadu r point pra khandai klur tuli ki dawai tika ha ka jila Ula ong lu ba minta katnat ka koi ka khya jong ka jila Assam kan sedang ban lej ai dawai tika na kawai ka tengkong yeng sya kawai pat knang ba kitu ki ban padap ai kin yo ban shim ya katika Ula ong lu ba ukulmen ba da ka bale kumni ansala ban pendap ya ka jing ai tika ya baro kinong shnong ka jila haki arta yo ki ban wan U Dr. Lakshmanan ula ong ru ba watla la pli ki skol ha ka jila kamshin la dan kanu ka jing sapryang ya ka jing pang ha ki skol la nyo tang ha ki sal la ni hindre li ki skol bat katna ka koi ka khya kala fikir bha haba mi ki jing ja ki bakum kita ka jing kiyo ha ka jing dang ki bri ki bayo ya ka jing pang ki sho dengue hatura bat ki jaka mamar khap jongka na do ki arta yo baladap kala pun khuslai ki bor penyai district kat hadu ba ki lahap ban khot jingelang ban ya kren halor kan ka phang bar ki officer katnat ka koi ka khya lai thu ba kham dun na ki bayo ya kan ka khisho ki dei ki basa ha hawa khana bat ha ki jaka ba mar khap ka tura civil hospital Hakabaya day bat kani ka jingkiyo ki bayo pang dengue ha district West Garo Hills kamta matura u deputy commissioner kani ka district u Ram Singh u lakhot shaka jingalang ya u district vector borne disease control officer bat ki no mikmat na ki dong ka sartura ha DRDA hall tura hakani ka jingalang uni u DC u lakantu ki bor badai ban pet thu bha thik pathik ya ka jinglong jingman bat ban shim ki lat ya da hasor ba ki nong kan dong ru ban khang ya ka jing sapryang kani ka jing pang khisho Ulihat huru baka jaka tes na kabenta ka jingpang dengue ka Don Hatura Civil Hospital. Ka Central Body jong ka Jaintia Students Union kalapun nong ka jing sam khusnam shaki khanna berkisam la puli ki bela lebha haki examen beper na kabenta usnam arajar arpowai. Ya kani ka jingelang lapun nong ha district library hamentong jowai. Habakran hakani ka jingelang ulma wailat mikishila MLA na Jowai constituency ula ai khuble ya baro ki khana ber ki samla puli ki bala lebha bar ula kit bok kit riang bakin yo ya kalawai ka bapharnai ula ongru bakani ka long tang ka jing sedang jong ka jingyat lenti bar ula kentu ya ki bakin nang treshitom ban poi saka thong ka bakila bu ha ka jing in jongki ladan prapomot ki khana baki samla puli ki bala opriang ya ka husnam hakani ka smi kanthop ya ki to ki bala pas bha ya ka examen SSLC HSSLC bat ki bala pendap ya ka master's degree bat ya ka PhD kani gadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Kinong shnong ka Nagaland ken hab ban pendai no da ki prepaid meter na ka benta ban thang light haila ki ying kisam na do uno pra jong snam arajar arpholai baro kilong ying ken hab ban le ya kani le thu unong ai jimut ya katnat boarding kani ka jilla utovi hoto aimi
Kumta ula kentu yaki pat ba bakin long ki bala pengkriak lepa ban bu yaki ni ki prepaid meter naga benta ke boarding halaki yang jongki. U ayemi ula thuru bakatnat boarding jongka Nagaland kan sabu yakalat baki pat ba kila ban ujor lara kidan kinu kijing ujor lengba ki rensan ai jing tip kum ka Facebook bat kiwei de. Ka friends kala banjur ba ka jingedei jongka bat kari India kalong urishat ubakongsan hakabedei ba ka jing penyat yaki kam ki jam ki bahap hapo kathain Indo-Pacific. Namar bakani kari kadon yaki jaka ki puta ki bahap hakani kathain kala pentau ya ka jinglang bala kloy ban train ka benta jong kathain. Ya kani ka benta ya kran haka jinge phliu jingmut jong u Ajit Doval u belong u National Security Advisor kari India bat ka menteri jong katnat ya dari jong kari France ka Florence Parly haka por ba ulale jingwa ya ka Paris na ka benta ka jinge kran yaki kam hapreng ka India bat kari France ka baju long shi sin chisnam. Ka kerwa bala penmi da ka Indian Embassy ha Paris lingba ka Twitter kaya thu bakini ki armut kinong yalam jong ka India ba ka France kila kran halor ki lat ban nang kampen klan ya ka jinge dei hapdeng jong kini ari ban peniyar ya ka jinge trailang na ka benta ka thain Indo-Pacific halor kumno ban te la kam ya ki jingma ki bedang mi thamai bat ban kershan ya kari India hakaliang ka jing penmi ya ki tiar ya dari bat haka jing thmu jong kari India ban long kari ka bala ban yang halaki jong ki kijan. Ka khubor sarkar kalayat huru ba ka India bat ka France kilia mundur ban trai lang ban pen khlang mar kaliang yaki board yadari. U menteri karnat boarding kari India u RK Singh ulaong ba ka National Thermal Power Corporation Limited NTPC kadai ka karkhana ka bakarpang namar dai maka kanong penmi boarding ka bahe atam hakari. Habakran haka jingelang ban rakhe ya ka sngi seng ka basaw punyo jong ka NTPC ha New Delhi henen ka sngi using ula batai shapang ki maumer ki jinge kandu par ki jing thmu jong ka ne ka karkhana nalor ka benta ba ka NTPC ka don haka ban wanra ya ka jingkala haka liang ka jing penmi boarding hakari. Uni menteri ula ongru ba ka NTPC ka dai benang company yar bat penhe shu yalade bakan kiyo sha ka kerdan kum ka karkhana ka bahe atam haka perthai ban penmi boarding. Ula ban juru ba kadai banang penhe ya ka jingla ban penmi boarding kenang bakala ban pendap ya ki jingdon kam kari ki beai mi nakawai ka sini syakawai pan. Ha Meghalaya ladan iwei ibalaklat na COVID khat khandai ha ki arpusaw kanta baladem. Dakani ka jingdon ki balaklat na COVID khat khandai ha ka jilla hatu menta kalakot syaka 6000 South Pa Sanpo Prangut. Ka khubor bala penmi daka Directorate of Health Services kaya thu bala donru laipun rimut ki bala othamai ya ka jingpang COVID khat khandai bat sa pu khandai ngut ki bala kwat nakani ka jingpang hanin ka sngi kumta ki bedang don ya uni uknyang jingpang ka jila Meghalaya menta ki dan laispa andru pulai ngut bat ki bala kwat hadu menta ki dan prapu ar hajar sa pu ar ngut. Haka jing ai dawai tika COVID khat khandai hakari India ladap ban ai palat shispa praklur arpuwai lak teli ki dos hadu menta. Hanin kasngi ladap ban ai palat arpu pralak saupo hajar teli ki dos habaro kawai kari. Hakawai pat kaliang le thu bakom bakhat wai hajar ngut ki brio ki layo thamai ka jing pang COVID khat khandai baladon ru palat khat ar hajar ngut ki balakot nakani ka jing pang hanin kasngi. Menteri Rangba Do Narendra Modi ula ai khublei ya u Akash Kumar namar ka jingjob jong u haka World Boxing Championship haka kerwa lengba ka Twitter u Modi ula ong ba kani ka jingjob jong u Akash Kumar kan ai min se me kinong kura ke barang khana ban trai shitam shu u Menteri Rangba Do kari ula kitbok ya uni unong kura na ka benta ke jingeli akai ki bashakmat rukumju u Akash Kumar ula job ya kata kemar nong haka thop kinong yakura basan husaw kilo haka World Boxing Championship. Panpun kot ya ka khubor sa sisian pat kimat ki bakongsan. Khandai pusan na ka shispa jong kinong shnong ka Assam kila dep ban shim ya katika COVID khat khandai ka baningkong yathu Mission Director ka NHM Assam. Kiyo ka jingdan ki biyo apang khesho dengi hatura khot jingelang UDC ya ki officer katnat ka koi ka khya. But hab ban pendai ki nong Nagaland ki prepaid meter na ka benda ka boarding haki yeng jongki na do uno pra arajar arpulai. But katung ila poi sa kabakot jong kakubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kataha ka por prabajing in sa baka Delhi Station na ka benta ka kubor hakatin Hindi. Kaban buat pat ka kubor hakatin pareng haka por prashteng kanigadai ka All India Radio Shillong.